kaburam bat kajingo kalong yau blay ukpa jongi ubahabneng namar kapor kabakordor kabawla pinyo angi nakabenta bantay ya kaduan jogajing syakri lengba jongkane kapor aingo nakabenta kane kalat ya kane ka program kum ka online service ya kabakabalang kalapinbet banlong kapor jogajing syakri nakabenta jongi kalongru ka jing ay kublay yaki para banget jong kabalang baro nadu kilong pa kilong kme kikun samla sendrang bat kentay bat ki hep ki bai ki baton hala ki jong ki ying kisam ki bapla ya kapor ban ngap ban shaskor ya ka kubor jong ka tin ka jong ublay lingba jong kani ka online service nginget scam ba ublay unkerku ya ki benta jong jing syakri baro natu kabasdang hadu kabaway no swaya kabangin ya sa prang bat ki benta jong jing syakri baro tong nginyalay hakajing duway hakmat jong ublay ublay ukpa jongi ubahabneng me ubalong ukenrat ya kajing jongi kamet bat kamensim me ublay ubabat haladi ya kaway pakaway ka klep mat joga jing jongi isngongo ya me ublay nakabenta kani kapor kabakordor bat kabakentang jong kani kasngi kabakraw ka jong me ya kabame malasya yangi bantay ya kaduan jong kajing syakri bat kajing pendan buram ya kakerteng kabakkuy ka jong me yalam aublay ya kapor jong kajing syakri natu kabasdang hadu kabaway no Snow bat shaskor aublay ya ka jingduay ka jongi da ka baklet bat map ya ki palat kiduna ki ba mesyemengi na ba ka kerteng ka batyang tam ka jong utray bat unang penema jongi u Jisukris ni pan ngingo ngi dem kini baro menta jaduki arta pamjukut amen nginyarway ya kajirway kaba laispa arpo kenday nagakot jirway kaba temay ba laispa arpenyo nagabarim kajing trang yaw blay mensim jonga waled syanya hakithala jong pertay menno ngimju kendo oban ringkat badu blay pet syashua syen panyo syaladi kajirway kaba laispa arpo kenday. Mansim jonga wat lechanya hakita la jong Joshua shen panyo shalade Joshua shen panyo shalade Ublay do ya baro kibaha birthday
shi sha engamon don tangkata yaki jeng wapan penhu don tangkata yaki jeng wapan penhu alineba kami tenat yaki jeng how berlin ba alishong du hakadonot beniten natrayanga ben gloiken rat ngala it yamu ben gloiken rat ngala it yamu Hakani kapor ngan kerpat yai mestab banton wan sweat iwei negi khot jang ka committee balang ba in scope ha ban puli ya ka tin ki jang ublei bat kumjuru ban bu ya ka jing duai Ashab kin phai shu ble jing duai ngan puli katu kanit li ki khot ibngila ban siam ngani khtin bu khu ki jong ble nak sithi ujakom kalnong basau ke khot ba phra nak kitab ujire maya kalnong ba art fundai ke khot ba khat wei khat ar ba khat lai na gospel jong honest kalnong ba khat sao ke khot ba san bat ban riu nak sithi upol sing Philippi kalnong ba sao ke khot ke ban riu bat ba nyo ikin tien gi ba ong kum ni to wan hajan yo blei ti un wan hajan ya phi tu thet no ya la ki ti ku phi ki ba pop bat tu pen khui no ya la ka do nut ku phi ki ba sun rop men sim na ba ngatip yi ki jingmut ki ba ngapar khat chapang jong phi ong utrai ki jingmut ka jing suk ken ti om ki jong ka jing sniu ban ai ya ka jing kermen ya phi ha kapor bakut jong phi ti phin khot kat pa janga bat phin yo lech ban duai hanga ngaru ngan cha skor ya phi u Thomas ula ong ha u ku trai ngam tip se ba men nei kumnu ti ngila ban tip ya kata kalti jisu ula ya thua ha u nga balong kata kalti ba ka jing sia bat ka jing imdi omdon bawan ha kupa rei tang danga wat khuslai ya kai kai ru Nrei hakai gai baro da ka jing duai bat ka jing kerpat dem bat ka jing aingu to fin pentip ye ka jing pan jang fi sha ublei ti ka jing struk ublei ka ba palat ye ka jing syampang baro kan ri jai jai ke ni ka da nu jang fi bat ye ka jing mut ka jang fi ha o Christ Jesu tu ublei un kerku ye ka ba pule baca skor de tin ka jang u ini pa jing ublei ka jing duai atrai ublei bo khpa jangi ubah beneng obolong trai jong ka beneng se jrong bat bolong ru trai jong ka khando setibian obolong ru trai kimet bat bolong trai kimen sim ke jangi bolong mami ublei jangi bolong mami ubla thaw ngi khun ben riu dak la ka jong ka sendia ti ka jong mi mala prasad men sim ngi la ka jong ka sentur ka jong mi dak daw ngilong ki khun ki brusus pa ke jang mi ni so ban ai ngu imi lembaga ka por ko rat mala pla ngi kumni pat bagin yo ban syakri lembaga ni na phai jong ni ka sngi lembaga ni ka online service ngai ngu imi ko rat nama nak benta ka jing lam ka jang mi ya ki jing im hi ka jang ngi ka le no ngi long kumni bangi long di dei da ka jing don kat ka jang mi ma da me ker meris misuma rengi lang ba kis nem kis ngi ki por wa lech no jong jing im ka jong ngi hoj me palai ngi ni ki jing ma ki jing mit sao me palai ngi kham tam ni ki bor with thap boman what happened ki jing e what happened ki jing ele
bagi di ban yat ka jing em ka jing man la sngi rei mem ju eno angi ka sang ti ble ka jang me ka kne re ka jing em ka jangi ngai ngu emi konrat naman ta ka balang ka jang me ka mi him la seng ka balang ne lom siap hot mem ju eno ala ka jang ka balang ka jang ka habda ka jing ngai ti kum ka balang habda ngi jing ka bon kam ta makini kisngi ki por ba ki ya ka menta ka ba kum ka balang ngi ndu ki jing ka ba ki parwa ngai jang ka balang kim sim la yo la chu ban kiu ka yeng ka ba khu ba kantang ka jang me ban mani ya me kum ha ki por ki sngi ba le no bangin yo ban rai lang ka teng ka jang me bangin yo ban khot ka pa de ka teng ba khu ba em ka jang me ka yeng ka jang me rei ka rang ai ngu pat emi konrat mem ju ino al ka jang ka balang melap li pat ka lat yang ini ke barang bagi lapan pelong ini kecing syakri ke jongi leng bakani ke online service hot kenrat ngai ngu emi kenrat hot memalai kenrat kecing start yang ini kibriu bagi lapan yo kini ki kor ki bor kenrat leng ba kani ke online service what ino kenrat ini kenrat dan kat ini kenrat ini ke por bagi syakri emi kenrat dan kat kam tam iwe pakawai keram payeng stan iba yo ban syakri emi kenrat Hakaran payeng kastan, what ino ay ki kunrat, ho don kat ikini kapor, naru bastang ba ho wai no ka jang ka kunrat, ho i krapar ke jing don kat men sim ko i jong me kunrat, un yo ya lai lo kunrat, apa deng jong i ba kiran pay kastan, gumba he me hi mla kular kunrat, lagi syakri yami tang an lai ngut, lagi syakri yami kunrat, kum sieng kesem, me men don kat bet ngi kunrat. Habang isyakri yami nadu ka men si mer ka basisha ho ngai ngu mi krat mem ju eno kan rat ngi kan rat ho min dan kat kiram pa yeng ka stan ga jungi ho dan na pedang kiram pa yeng ka stan ga jungi ke bi khandu i jing aku min ki sngi menta ha ka ba kan ka khlam ko baskai kala wan bantlep ikani ka ri ka jongi ikani ka ri khasi ba i ka jongi ya ka ri india ka jongi bat ikani ka perthai brok hoi ho dan na pedang kiram pa yeng stan ki khandu i jing pang ki ba mat ki jing pang ki jing stom dan na pedang kiram pa yeng stan ki ba mat kan rat ya ka jing than ka jing kerdu kan rat dan na pedang kiram pa yeng stan ki ba mat ki jing ala ki jong ki jing Hanya dua kerana minum ino, bilang boleh ibu dapat kita kabaro, mi imit tep kena dia kawai pakawai kerana payeng stan, badi kada nut pakai mensim kajongi, ngit minum ino kena, yangi kena, bahakum gini kicik begini ban mat, bangilak ban phai semi, ngilak ban kot kerpat dia keteng kajong me, kemudian kular begini. Bamendon kat bagi kita khot kerpat emi to ai ngi kata kamen sim ke jing soslur kamen sim nginom setting ringin nuat ya khmat ka jemi center ke jing em ke jongi kunrat wat ino kunrat ingi kunrat hoi ila ka jong ka balang kunrat wat ino kunrat kena por na menta kita beri ke bedan menta kunrat hawa idei ban hele kunrat ban hele uni knyang jing pang kunrat obodan hele ka ri ke jongi kunrat hoi wat ino kunrat yagi nong sensar ba i ki jongi kunrat wat ino kunrat hoi yagi nurse ki doktor kunrat ki bedang benta ka bakrau ya ka health department ki nong trei ki jong ka baro ya ka police department baro ki bedang bedan benta ban rat deng khong uni nyang jing pang bat ai do hangi iwe pi we ki bedang giing ki sem ngin yo es nok tilang na ka benta kai ka jingkit khli ka jongi kenang na menta ka jing bha ka jongi nang mentak imlang kesalang wat ino ingi iwe kenrat yalam yang ilo jong men sim bo khu jong me bangila ban ya ja khang ti ki jong me kenrat wat ino lu ingil makan ka por kenrat hapak tang sipang por ngin sayo sno ika kubor nak tin ka jong me yo syakri jong me itimen masan iba mehi mala jupadan kam ya i lang bagi sngi ki por wa lejno ngadwai menum ino kenrat ngai ka kubor ba i in sa ai makan ka por kanong ka kubor ba mihi kenrat mula pen khre kanong ka kubor ba mihi kenrat mula bu kenrat ho tu yarap yu syakri jong me itimen masan haba in bet ikru kubor ulong tong buri kenrat ada ke jing penjana kanong nami ra itimen masan kamera ba halor kenrat pensait pensummi kenrat i ro men sim bo khu jong me beki ke borok ban mi nak sintur ki jong me kinong kenrat ki ba mihi be pesat bor do men sim bo khu jong me dan kat kenrat ki jing em jing wadang sa kenrat ayu kan je ke jing em jing ngim tep kenrat ya ke sibet ko la sai badak sngi po wadang sawan jong ke jing em jing ring IT sakti blai ke jong me long me uding do usan do jong long me udishal o men sngi bor udishal
ding men mit uban ya lam ke jing ya enti ke jungi hapde ngeni ke pertai ke kereng mutlab wat ino yingi rumak ke jing syakri kan rat dan kat ki benta barang sa ke jing syakri beki ai borok kun pendap kin nong kan rat ba mi pediang hun rahmat ke khet ke jing isne ke jung mi maaf kan rat ke jing duna maaf kan rat ki palat ke lait ke let ke rengkang mesyam ke jing mesyam ke jing em ke jungi mangilong tang nong pok batlot ki jot beduna ki rem ni pa ni kini baro hakateng prai bo nong pinim jungi Jesus Christ menta hadu akhlak kata amen Ngidon menta hakapor bat akaklep mat. Bangin yo ban pen pai. Ya ki jing mod ya ki jing perkhat ki jongi. Ban snap ya ki jing shisha. Jogak tin ke jong ublay. Ublay on kerku yang ngilem bakane kapor. Ngiduway bau mensim jong ublay. Unyarap bat on kersan borengi. Mangun raru yangi. Sa kapinta ka basa jong jong kajing sakti blay. Mangin mat ya kajing kerku. Leng bakak tin ka jong u. Tiswa ya ka bangin yu asngaw. Ya ka kupon na kaktin ka jong ublay. Nginyarway ya kajing ruway ka ba sispa lay pukanday. Bat sispa lay punyaw na kabarim. Kapertay kan ing bat kipayla. Kakjin ublay jonga kanne. Kajing embam jukot long ito. Yu Jisu ubriw bat ublay. Kajing ruway kaba sispa lay pukanday. Kanong rim jong kajing selok. Lengba jong kani kapor bat kani ka klip mat. Kalong kabenta kabangila ban syem. Naga gospel kabakat kum uyonis. Kalenong kabakat saw. Kirikot kabanriw. Kikintin kiba ong kumni. U Jisu ula ong. Nga ubalong kata kalenti. Bat kajing shisha. Bat kajing emde. Kakstin ka jong ublay. Kapen kan mau yangi. Menba u Jisu udang don hakani ka sla jong kani ka pertay. Kisenran ki jong u kijuyat ringkat bat u shano baulet. Amtang kumta. Kisenran habaki buat bat kiat ringkat bau trai Jisu. Kiyo isibun ki kamba ki bau trai Jisu lale. Kani kala perlong ya kisenran ban snaus kem ban snaus lor ban yat ringkat hakal lenti balau jongu kenrat. Henry kapor kapoy. Bahaba u Jisu ulayat hu yagisenran. Ba u on letno syokpa jong u ba beneng. Kalalong kapor kaba pendiau. Kalalong kapor kaba penok mensim yaki. Namar gemtip kumno tang para maki. Kibril kibatlat kibasway.
kenyat lenti haka perthei ka kenriang ka perthei ka dab de kijing ale ba kijing e handrei haka ba kum kata ka jing snow haka ba kum kata ka jing perkhat jong kisenran ujisu ula ong ye kini kikentin nga ubalong kata ka lenti nga ubalong kata ka lenti mangi ki banget ni ki banget kat bang hidang ya pet bat ka jing em hakan ya ka perthei hapdeng ka dap ka biang hapdeng ka paho ka pahay kasok kasan penban kalenti ya jongi ki briu hakan ya ka perthei kalong ka bama kalong ka ba artatin kalong ka isir kay bat ka bam idon kano katang hakmat jongka knang bangin yo ya kalenti kabanya lam yangi syakathong jo ka jingem kadontang kata kawai kalenti kabangi de banyai kata kabangi de banyai ringkat ba ujisu ubalong ukun jo ublay ubalong unong penem jo ka perthei ujisu uang ngalong kalenti para banget haba ujisu ulang ukur ublay haba ujisu ulang utray bat haba ujisu ulang unang penem kalenti kabakumno utray jongi ujisu kles onyalam yaka jing em jongi dan lai teli kimat kibalong kibenta joga jing selok kabaningkong kalenti kaba ujisu onyalam yangi kalong kalenti jong kajing sok kabaar kalenti kaba ujisu onyalam yangi kalong kalenti jong kajing kerman bat kabalay kalenti kaba ujisu onyalam yangi kalong kalenti jong kajing bam jukot kabaningkong kalenti jong kajing sok hakini kiski kipor jo kani kapateng benriu kabamenta kibriu kirakiu bha hakayo kakot kata kajing don jing em hakaspa kapau kabakila banyo dakal lenti jong kahok ne dakal lenti kabamhok kibriu hakini kiski kibamenta kila persang banyo ya kajing sok dakaspa namar kata kibriu kipensok yala die hakalet kawan dakajing don jong kikali kiwaremdor kibriu kipensok yala die habakilet chur nakaway kajaka sakaway lingba kilingsun what happening kajing siyo kabdor kabarem kibriu kipat ya kajing sok lingba kajing sumar kababiang lingba kilat kilenti kibakiwat haki hospital kibaremdor lakilong hakani kari India jongi ne wat sabar jokari ka jongi haki weipat kibenta jokani ka pertei dan ro kibawat ya kajing sok lingba kakerdan jokajing nang nistat bat kumta ter Henry hapdeng jong kini kilat bagi jing persang banwat ya kajing sok ikumba kajing sok kanang ped sajngai kam sajngai nakajing joki breu log bai
Hapdeng ka perthei ka badap da ka jing syabting. Da ka jing bamsuk. Ka badon kam ya kibriyo kalong banyo ya ka jing sok ka ba kenjablay ka jing sok ka ba kenjaman sim ba ka jing sok ka ba shisha ka ba one bed tang na ublay. Upol hakasiti sa girom kalang balingkong kadkat kawanyaw uang ya kinikikentin. Hakita baro kibaharom kabamuat kibahapertay kibai kijang ublay balakot balong riukoy long kajing ay happy bat kajing sok na ublay uba ukpa jongi bat na Jesus Christ uba utray. O Jesu, ulang mau utelong kajingsok. Kata kajingsok kabasisa kabatuj sa baro kibangit hau. Kane kajingsok kaya ituj tangha kibangit namar baulang mau utelong ubam rengad lano. Kajingsok jong kapertay, kapensong nong rim, hakaspa, hakajingkot jingkia, hakajing nang jing start, bara kiwei kila bankot no tang sipor. Henry, kajingsok kajong utray, kalong kabane, bat kabamju kala. What happening? Joki jingkela kibabun jokane kapertay kebangingi em. Ujisu ulang tang mau batang mau hi ubaterwa ya ka jingsok kabasisya. Aga gospel kabakat komuyonis kal nga bakat saw kadakat kaba arpenyaw ujisu uang ya kini kikantin ya ka jingsok ka jonga nga eno api ya ka jingsok ka jonga nga ay api kumba ka pertay ka ay nga ay mga api wat ki kuslay nakadono jongpi lemne wat syapting. Para bangit banyo ya kani ka jingsok kabasisya ka don kam ya pi yang ha ban pliang yaw Jisu ban penyo ya kani ka jingsok hapi bat hanga urasiu da ka dor ka barem ka bakraw da ka bakit halor ka terpeng jong hu ya ki jing kuslay ya ki jing pang ba ya ka pop halor ka ding pna ka jingsok ka bau Jisu uterwa kalong ka basisya bat ka bor lemne kador kalong kabapalat ya kajing syampang kajang ubreo. Apostol Paul akasiti sa Filipi kalena kabasaw kadakot kabanyaw uang ya kani kajing sok kabapalat ya kajing syampang breo. Te kajing sok kajang ublay kabapalat ya kajing syampang breo baro. Kan ri jai ya ka donod banyak mensim baro ka benta ka baar ka lenti jong ka jingkermen ka perthai ka bangi ementa kalong ka perthai ka badap da ka jingele persya ka jing penyap kajing buai, kajing le aurea, kajing bamsap, kajing syukur. But what kijing pang kiba serkai, kiba don hakini gisngi. What hadu menta, ngisha lenshop, hakani kajing pang kiba serkai. Kabalay kot yaka ka coronavirus
Bat kiway pat kijing sitom. Kibalapan her sengiw ya kibriw. Kat sabagi pai. Bat ban yoi. Tangka jing do jing kerman. Hang nungin pensyon nong rim. Ya ka jing kerman jongi. Wa apostol Paul. Haka city kabaar. Sakit Thessaloni. Kalnang kabaar. Kadekat kabakanriw. Uong ikini kikentin. Ti u Jesu Christ hi. Uba utray jongi. Baru blay uba ukpa jongi. Ubala i jangi. Baru bala ay hangi. Ya ka jing pentingan bam jukod. Bat ka jing kermen babha. Da ka jing ayay. Akan eka jok. Kabadab da ka jing do jing kermen. Ulang tang utray jongi u Jesu Christ ubalong ka jing kermen ya kibriw. Ka jing kermen ka song tang ka jing yo jaka u Jesu ha ka jing em jong kibriw. Tang haba u Jesu u song ket ha ka jing em kibriw. U ay ka jing sngan. U ay ka jing slur. But open yo kajing skaus kem. Wat ya kabor banim. Kani kaktien kajong ublay. Kaya tu baki don sibon kibriw. Kiba kajing ya kendo. Ya kajing jo kajing em. Kila day bandu jing kerman. Henry habaki yo yau Jesu kajing kerman. Kawan pat hakajing em jongki. Kaktien jauh blay, haka gospel ke jauh Lukas, kalau nak bapra, kedekat ke basau pulai, ada sau bapra, kapen kan mau yang i, ya kato kariu kentai, kabapang misnam karasnem, kabalawat ya kinong sumar baro, kabala pelut lut ya kajing don jing em jongka, Henry kaman yo satya ya kajing kot jing kia. Ang kaktien ka jong ublay, baka niya kariw kantay, kalabu pat, yala ka jong ka jing kermen ka jong ka, hau Jesu. Da ka jinget ka baskem, baka tang siyo banta, ya ka jangkob jong Jesu, kan sayo kia. Sisa, ang kaktien jong ublay, haka gospel jong Lukas, kalau bapra, kedekat ke sau bapra, ya ka ka bau Jesu, ulaang namar uyoi, ya ka basapo, ka donut, ka mensim, joka di ka kentai, ka balabu, ya ka jingkermen ka jong ka, hau tra Jesu, bat golayo, ya ka jingyo kia. U Jesu ang kobriw, to kermen, kokon ka jinget jong pa, kalapen kia ya pa, dolet hakabasok, kabriu kabalado jingkermen, kalayo ya kap jingkermen, daw try bau nang penembait jongi u Jesu Christ. Nang ta susu kaktien jauh blay kapitken mau sa way pad ubriu, ubak kerteng usakayos. Undang lom kajna joka sarkar rom. Ulang obriu uba bamsap. Obriu uba bam club. Bat ki briu ki isi u. Om danjing edai bat ki para briu. U em marway. Udu ya kajing itu. Haka em lang kasalang. Bat ulang obriu uba du jingkermen. Obriu uba du jingkermen. Usakayos. Hapdeng joka jing em kabala do jing kermen. Ula bu ya ke jing kermen yang u hau Jesu. Udan ka jing sliang. Udan ka jing terang yau Jesu. Hapo ka donu jang u. U Jesu ubalayo i ya ke donut kabaab kermen haka jing pen em. U Jesu ula ang yau sakayas haka ni kasni. Kajing penem kalawan hakani kajing. Lak bait usaka yosro
como way na ki way como way pat ubriu ubala do jingkermen haka jing em ka jong o handai na do bola piang yau jisu ola yo ya ka jingkermen haka jing em ka jong o karabangai kalenti kabakumno piyai lingba ka jing em jong pi Him yo light ban mat ya kijing tenjo kijing kuslai kijing pang ji sitam lakalong simet lemne kum ki long yeng long sem kadondro kapor bamangi ki breu ngi do jingkan men ya kajing em kabalajot kajing em kababrai ha kajing kwa brai jo kado kajing em kababamsap kajing em kaba em auria kajing em kaba buai bat kiwei lani la ban long kajing do jing kermen ban kat syakatong jo kajing em namar kino kijing penwet unang ruai sam akasam kabasis pa arpuai uang yakini kikentin ngan kmiet yakikwat sa gilom nang no kajing arab jongakan wan kaperthai kamla ban aji arab lemne kamla ban ai yakan no kano kajing kermen Henry Daitang o Jisu. Namar kata, kadai kapor, bamangi gidai bat skauto, bau daitang o Jisu, ubalong kajing kermen, ya kajing em kajongi. Kajing kot yang i kalong, top yang yau Jisu, hakajing em jongi. Uday ujisu uban ai kajing em kabaskem kajing em kabajob bat kajing em kabakarhai akasiti kabani kong Yohanes kala kabasan kadekar kabasan ktien ublay kong uay uta ubajob no tiyaw ya kapertay tang uta ken ubanget bat uwa pedyang yaw jisu baulong ukon ublay Citi bani kong Yohanes san kadar. Uta ubadan ukon. Udan jingem. Uta ubam dan ukon ublay. Dan jingem. Gospel Yohanes kalang basipau. Kerekar basipau. Ngalawan bakin yo ya ka jingem. Bat ken yo kerhai ya karu. Lagbait namar kata. Mdon deka weipat kalat. Nakabenta ka jing kermen jo ka jing em ka jongi. Lat tang bau Jisu uyo ban songket haka do'nur bat ka mensim ka jongi. Kabenta ka balay bat ka bakatto. Kalenti jong ka bam jukot. Kalenti jong ka bam jukot. Ka jing em jong ki briu haka de ka pertai kalong ka balingkot bat ka bam tikna. Ublay ulabu yauput yakiski yaki ayom yakisnem joka jingem jongi hakani ka perthai ulaburu yauput bangimla ban ringkang yau tauput bau blay ulabu nakabenta jongi kakcin ka jong ublay haka kitab sam ka bakandai pau ka rekhot ka basipau kong kiski kisnem jongi kilong nyaw posnem lani namar baklan praposnem ujob akasid hakalena ka bakatsaw ka rekhot basan kaktien ublay kong namar balapentikna yakisni jongu kajing keng ki benai jong u ki don hame bat melabu ya ki pu jong u ba omla ban ringkang kabakut jo kajing em jong i hakade ka perthai kalong kajing yap amdan mano bara ban ong bangila ban yo alat na kajing yap
kajingyap kam tengkai yanu yanuru lakalong ikibangit ni kibamngit kibarid ni kibakraw kibariuspa ni kibaduk kibastat ni kibabi baro ni deban yat lingba yakalenti joga jingyap upol hakasiti caki Hebrew kalendang kaba kendai kedekot kaba arpenyawang labu yakibriu banyap sisin hadin kata kajing bisar kaktir ke jauh blay kaya tu bahadin jo kajing bisar baro kibriu kijai banjok benta yakabam jukut hadin kajing yap baro kibriu kidai banyo benta hakabam jukut kani kabam jukut kadon arlenti kawai kadai kajing yap bam jukut bat kabaar kalong kajing em bam jukut lok baik habangi perkat yakini ki akli ki bam jukut jo kajing em kapan ken mau ya ka jinja ka bagila aban syam haka gospel ke jauh lukas kalau ka bakan riu ka dekat ka bakat kendai hadu arpusan kaktien jauh blay ke tu arngut kibriu urius pa badu Lazarus kilayap balatep yaki yau Lazarus larak daki angel syaka sadem jauh Abraham bajau rius pa lara sa kajing kordit Lazarus umat ya kajing em bat kajing sup bam jukut abneng kadba urius pa umat ya ka kordit ka bam jukut hakading bam jukut para bangit lok bai mapi bat manga ngia kwa ya ka bam jukut ka bakumno hato pikwa ya ka jing em bam jukut ne ka jing ya bam jukut ladang ngem pediang bat ngem itu ya ujisu komunang penem ngin mat ya ka jing ya bam jukut kakcin jong ublay haka kitab jing pen pau kalenong ka ba arpo ka dekot ka ba pra kaong Henry kita kibam syepting kibam nget kibam itu kiba ijli kiba kerej kiba lamler na kabenta jongki kalong kata kapung ya kabalatang dekading baru kendok kabalong kajingyap kabaar Susu hakasiti kabaar Tesalani kalenang kabaningkong kadekat kabapra kaktin jauh blay kaong hakading bame udah penharput ya kita kibam itu jauh blay bat ya kita kibam pediang ya ka gospel ke jauh try lak bai ladang ikwa ya ka jingem bam jukut Mano banai ya kata ka jingem bam jukut aga gospel ka jang Yohanes kalna bakatnyo ka dekot ka balay uji suwang kani kalong ka jingem bam jukut bakin yo itu ya me ublay ubasisha tang mamehi bajau Jesus Christ bamera pa lok baik tongin yakin mau yakani bakasatik siar balaai hakasik kentiu kurim kalong kadak joga jingit kabane jong kisijur kibalaya pla ban simti iwe hakani ka perthai Henry kani ka perthai Henry kani ka jing kalong ka masipor kabalaban kunno hadin baka por jo ka jingyap
Andai ka jing I ka jong ublay daw Jesus Christ utra jong I kan om kod lano ru ngindai ban so thua bakla baya ka jing em jong I jing em bom ju kod la ban yo tang da ka jing long ba ba lem ni ki kam ke ba jong I andai kam la ban long Kaktian jong ublay, ya ka mau puan laklen, haka siti utitas, kalau belai, kerkal kebasan, kong, ulapen yang I, om na ka jingle kahong, kibangi lale. Andrai katkum ka jing isne jong u, da ka jing sat ka jing ka arsin, bat ka jing pentamai, umensim. Hakabawai no para bangit ki para lok ki para John habang iyos ngaw bar habang isngap ya kukhubor ka ay kajing ngaw bar kajing perkat kajongi yala kajong kajingem what's no sarong ya ka jingem kabalengkat hakaspa kabangidon what's go sarong kala ka joka jingem haka jing start kabangiyo lani what's no sarong kala ka joka jingem haka kerdan kabangidon ka jingem kalong kabamti kena ublay ulaban penyeklat no ya ka mensim ka jongi na kamet haka no kapor kani kalong kapor joga cingkat kabakirki ya pibat yanga compare haka no ka jinglong joga jingem ngimdai ban pet shani bat chatai andre gire ban puson marway simet haka do'nut bat ka mensim ke jongi ilok bai ngidon haka juk bat ka pateng benriu ke basir kai ngiyoi hadukat ni ka pertai ka lawir habaka don haka jing sha len shop joka ni ka jingpang ka coronavirus ka pertai ka sat kenting hakini kisgi Namar bakam tip ki ai kilat jing sumar bakila bansim nakabenta ka jing sirkai joka di ka jingpang ngiyo iya ka jing kelumar ngiyo iya ka jing khore joka jing perthai ngiyo iya ka jing syaptieng joka breu katsa bagi pai tang ka jing do jing kerman gilak bai sano kai ngen pai Hakabakum kani ka jinglong sanu bangin pai. Ngimtip hadin jong kani ka jingja saka ei ka jingja ka basel kei ka swan pau hakani ka perthai ka bangiem. Andai uji suwang nga ubalong katakan lenti. Nga ubalong katakan lenti. Lakbait kadai kapor ya pibat yang ha gom ki kun ki bla I bat ki bla suspa ki jo play bangin bu ya ka jing scouts cam ya la ka jong ka jing em ka jong I how try jisu ubalong mau batang mau ka lenti jo ka jing so mau batang mau ubalong ka lenti jo ka jing kerman bat mau batang mau ubalong kalenti jaga pyong bam jukot ublay un kerku yang I lembak ani ko kubor jaga jing selok daga jing skaus kam baka jing em kabayo ya ka jing sok ya ka jing kerman baka jing em bam jukot katkum ka jing kular bam jukola jau blay kalau ka jing em kaban ai sisa ya kata katong kabangi ngi apmi lenti tang nalau jong unang penem jongi umarang utrai jongi u Jesus Christ ublay un kerku yang hilang lembak ini ki kentin jonga jingat selok nakabenta ke buram ke jongu amen.
ki para bangit baro nakaliang jongi kom kabalang ngida kerpat bat ngida snob hae yapi kom kirempe yeng kestan hapo kabalang bapin snob ha ban pelong ya kijing sakri belai halaki jong kirempe yeng kestan ki jong pi nang bakanie kan penrehem kanang penjan bat nang penklan ya kijing adai ke jong pi ke basimet lemne kom kirempe yeng kestan hapo kabalang ublay unkurku ya pi baro maka jingsok ke jong ublay kabapalat ya ke jing sampang priu kandi jajai ya ke do anut bat ki mensim ki jong pi ngi pen paru ya ke jing ngoburam na ke benta barok kinong isim benta nado ibasim ya ke benta ban puli ya ke tin jong ublay bat ban bu ke jing tuai kumjuru ya nong yalam jing ruai bat barok kini ki blay isim lek jong ke benta haka jing pendan kam ya kini ki tiar jing tem ke jing ken ut ya ke so jing ruai haka ni ke jing sakri blay ublay ru onker ku ya pi rengkat bat kini ke jing sok ke jing kerman bat ke bam jukot ke bau trai on ai nak ke benda jong pi kom ki kun ki ba i ki jong ublay ngila poi sa ka bakot jong ke jing sakri jong ya ublay haka ni ka por ngin penwai no ya ke jing seng da ke jing ruai ka ba en rius pa lai po pra kun ki jong me ai ngen long jing suk jong me halakas ni ruto ai en rius pa lai po pra Hapokijing kerkujong me ngiyakwa atrai banjo tupan dapka jono jongi kun kijong me ai ngin long jing suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halaka skiru to a haka pawai no jong ke jing sakri ke jong ya me au blay lemba ka ni ka por bat ka ni ka kaleban Nipan ya ke jing ai ka bantap yang ka bantap kerhai ke jong utrai jong Yesus Kristus. Ka jing ka bapla bar ka bom ju ena ka jong ublay pa. Lamba ka jing selok ka bakan syait bor. Ka bayalam lenti ka jong mense bakoy. Kini ka jing kerku jong ki laingot away ublay bayim. Kinalong ringkat bat ni kum kabalang. Ringkat bat ki riungay. Hangno bakidan. Kiba syakri bat kiba mani demya me. Nado menta saduki arta pam jukut. Amen.